chingi ko pahamling namar ka jing it ka jong be atrai na ka nam ba jing jing perkhat ka jing sham pham ka jong i ken ko pa ba e chung ya no ya me ken ko pa ba e chung ana dum step ila yo e ka jing sing atrai ka ba hado men tai ila yo ba ngindang yo ken ko pa ba e chung ai ka burom shme mlako pa kan chu ai ngo tang chi sin ak sin trenga dang ai ngo ya me ba ngindang yo pat ka ne kan la o ni ai ka burom shme ken ko pa ba e chung I know you made a metaphor of a quick job, make a mila friend hanging can go pop aging. Again, long to a can go pop aging. Compare like yo at right, a young man even shakri like if yo at right. Hanrema may mention Sah the dog of Kajongi can go pop aging. Lombala Kyrkhu think of a quick job, make go pop aging. Number who shakri job, make go pop aging. And I who can make a quick of a kid can go pop. Number who can go pop aging. Nang long at right, the jingainguh. Oh, mana tu wai pun samrasa atrai na. Oh, nang long ka jingainguh ken ko pa ba e junga. Oh, nang teman ken ko pa ba e junga. Hara un sabla ken ko pa ba e junga. Oh, nang mem lano ai ken ko pa ha ka ni kendo hara un em na ka kerteng ka ba ko ka jome. Me ubala atrai ka ban penne e ka karta ka jom uto penne ken ko pa ba e junga. Oh, kirta ken kiyo ken ko pa ba e junga. Hanre ka mat ka jom kan ne ken ko pa ba e junga. Lombala Kyrkhu ka kerteng ka ba ko ka ban bor ka jome ken ko pa ba e junga. Kyrkhu ni ki khon ka jome atrai kana. Habangi wan cha yeng ka ba ko ka ba kentang ka jome ken ko pa ba e junga. Ka sin ka jome atrai kana. Kan rong atrai kana ha ke jingmat ka do ka jongi ken ko pa ba e junga. Bangin pentrai ka bangin yo ru ya ka jing Kyrkhu ken ko pa ba e junga. Na ka sin na ka khet ka ba ko ka jome ken ko pa ba e junga. O nga wallam atrai kana ki jingai ki bagi kon ki jome ki lawan lam shipta atrai kana naki kam ki sti atrai kana ki jongki gen ko pa ba e junga ngangai ka baro atrai kana ki lawan lam atrai kana da ka mensim ka ba kmen gen ko pa ba e junga to do Kyrkhu no atrai kana shwa ka balang kan yo atrai kana ban bentrei kam atrai kana ni ki jingai atrai kana ban ben yare ke hima ka jome gen ko pa ba e junga ben khoi atrai kana da ka chin ka ba khoi ka jome atrai kana bala doni ka kam ka jom atrai nang Kyrkhu atrai kra bakin nang atrai kra benan kam atrai kra ka spa ka ba meme ai gen ko pa ba e junga kinang mas ngongo atrai kra ye jing Kyrkhu ke jome gen ko pa ba e junga kinang atrai kra tre atrai kra daga ti ka ba khoi atrai kra ye jing ai ba ro kinang ke ki usat atrai kra hakma jome kum ka jing nya ka ba em gen ko pa ba e junga bana ka da ki khon atrai kra lesse atrai kra ki ba pat dan ye kam ka jam atrai kra na Kyrkhu no ye ki daga kerteng ka ba khoi ka ba mor ka jome gen ko pa ba e junga ko mai ngi os no ka tin ka ba khoi ka jome atrai kra la da ki long ki ba yai ne ki ba shani ha me atrai kra ki nam kro ai ru em gen ko pa ba e junga kom da atrai kra men play kala kala ti ki atrai kra on da la piang ka pore ki ba kin yo e ka kam ka jom atrai kra kin yo atrai kra la da kin yai ne ha me gen ko pa ba e junga me long ko play jom ki kam ba ken ko pa ba e junga kom da atrai kra ki kam ki ti ki khon ke jome atrai kra kat ka ba ki tre atrai kra kan man ha kan roi ha ken ko pa ba e junga ngaras ning persya yo nang bam do onam la ba luti ne ki khon ki ti ki jome ken ko pa ba e junga hare ki jing Kyrkhu le ki jome kin dam ki shle atrai kra to play ki kham neng bam the ki jing Kyrkhu ka jome ha ki khon ki ti ki jome ken ko pa ba e junga kham tam ba ki yo I ka met ka ba ko ka ba khia atrai kra ba ki jing Kyrkhu ki jome baro ki lang ki ba shle kra ha ya ye ka sam ka jong ki atrai kra pendam ye ki atrai kra do mun sim to jing kmen to jing khoi atrai kra na ba ha ba don atrai kra ka jing kmen ha ba don ka jing khoi ha ba don ka jing re ha ka don ka jing Kyrkhu ka jome ken ko pa ba e junga ba ha ka ba wai no to ai ba ka jing ba ka jome of lai pa ba ka jing e ka jong khoi ba ka jing slak ka jing shet pa ka jing petngen ka jong sim ba khoi kine lai ko ai ka jong sa ba kine ke balang ba kine ke dong ba kine ke snow ba ba ro ki re khoi ki ba mane pendan puram ka teng ka ba khoi ka jome na do pentai shri ki bam jing ru amen ba amen to ne ro e tra lai sin